dorbar KHADC ha ka 25 tarik u Jylliew 2021 ka la mynjur bad pdiang ïa ka resolution ba la wanrah da ka EC lyngba u CEM ban kyntu ïa ka sorkar ban ïarap pisa ïa ki shnong ha ka jingïakhun pyrshah ïa ka khlam jingpang COVID-19. Ïa ka resolution la wanrah da u CEM u Bah Titos Chyne ha ka jingïashong dorbar ha kane ka sngi. Har wei bad ka quarantine center kiba ha u snem ba la dep. Wat lada ka sorkar ka shong ithuh ïa ki District Council ha kaba form ïa ki CCMT kumba ngi kren mynne, na ka liang ka council ngi la pynlut haduh 13,000 hajar tang ha ka bynta ki quarantine center. Ha kaba ngi ai 1000 tyngka iwei iba shong quarantine center. Bad na ka liang ka government bad ka executive jong ngi ki ai 5000 kawei ka quarantine center. Mo, ka bynta ba na ka liang ka sorkar ai mynshem step. Ka mut lada don 100 ngut kiba shong quarantine ruh ki ïoh 5000, lada ar ngut ruh ki ïoh 5000. Hynrei ngi ïa ka don 1000 iwei, ka daw kawei ka 9,50,000. Te ha lei lei ba ngi ai jingmut kumno, namar ba ngi rong na ngi nga sngew ïa namar ba kan ai ïa ka resolution ka jong ngi ban act ruh ïa ki jingïadei bad ki nongbylla sngi. Ka mut ki briew kiba kim da ba ñiah kali da ba shong ïew kali ki briew kiba sorkar ka ai justify. Lait noh ki briew ki ong ki la dei ki casual labour department nangta ki ïoh ki job card et cetera. Te kum ïa kitu nga trai ka sorkar ka dei ban step namar ka la ai. Ki dei ban step ban ai noh ki jingïarap kiba la shah ka lockdown. Kiwei kiwei pat ki dkhot kiba la ïashim bynta ki la ai ka jingkyrshan ïa ka resolution da kaba pynpaw ba ki dorbar shnong ki la trei shitom bha na ka bynta ban ïaleh pyrshah ïa kane ka jingpang. Patient. Free. Ka bam free, ka sah free. Ayo shop. Bad kata kine ki corona care center la run da ka lympung jong ki, ka synduk jong ka Jaïaw Pynlut. Haba nga peit pat ïa ka notification kaba pynmih da ka government ban buh ïa ki corona care center, ki range ki long between 1000 and 2000. Between 1000 and 2000. Nga trai ki ba ka don ka official notification kaba pynmih. Ngi hap ban ai ka burom bad ban appreciate ïa ki dorbar shnong. Kan ban buh ïa ka corona care center free food bad free ban sah. Ka long kaei kaei kaba ngi mah ban pynbha ïa ka jingïarap. Nga sngewtynnat ba na ka liang u CEM ruh la shim khia ïa kane bad wut. Ban wanrah ka official resolution, nga sngew ka dei ka teamwork ka jingtrei lang na ka bynta ka jingbha. Bad nga ngeit skhem ba ka sorkar kan sngap ïa kane ka resolution jong ngi khnang ba kan don ka jingai mynsiem ka jingsngewshngaiñ jong ki dorbar shnong. Hooid, 2014 la mih ban jan ruh ki rangbah shnong. Te ngi sngew ba council ka la protect ïa ki. Bad ki dang continue. Bad ngi ïohi shisha ngi proof ïa ka jinglong donkam jong ki dorbar shnong. Nga sngew teng teng wat ki MDC ngi mah ban ai ka service kumba ai ïa ki. Te nga sngew nga ai ka jingkyrshan kaba pura ïa kane ka resolution. Bad ngi ngeit skhem ba na ka liang ka office jong u CEM kin bud dien ïa kane ba la kumno kumno ba ka sorkar kan sngap lem ïa kine ki department. Ïa nga ka sngewbha ka jingwanrah ïa ka resolution ka hei senior ka chai ka ba hatam ne ki ka ba jia ïa kane ka ba ïa ka administration sa ka jia ïa ka state shnong. Namar ba ka shnong ka ïa ka civil road u la ïa ka tak ïa ka state u hap shong asli ïa ka. Ïa mynta ka wan da ka ba shuwa ka la ki pyrkhat state shnong. Ïa ka shnong state ïa ka. Nga ïohi ïa ka jingtrei shitom jong ki dorbar shnong. Ha sor Shillong ngi ïohi ba ki municipal ha ka por ba khlad COVID ki don ki nongïarap ban rah ïa ka met ïap, ban tih ïa ka thliew, ban buh haduh ka thliew lynñiuhtep da ki briew jong ka sorkar. Hynrei ïa ki rangbah shnong, ki dorbar shnong kiba don sha nongkyndong, ki longïing kiba don sha nongkyndong, ym don nongïarap mano mano. Dei ki dorbar shnong, ki rangbah shnong khlem kheiñ ïa ka ma, ïa kata ka jingpang kaba ka pyrthei ka buh hapdeng jong ka jingma. Ki dorbar shnong dei ma ki kiba pynbiang ïa ka thliew lynñiuhtep, dei ma ki kiba ïarap ban rah ïa ka met ïap haduh ban poi ha u lynñiuhtep. Ngi ïohi shisha ïa kata ka mynsiem jong ka jingaiti lut ka jong ki. na ka bynta ban ïarap ïa ki longïing kiba mad ïa kane ka jingshah ktah COVID-19. Ym tang katta, ki rangbah shnong ki jong ngi ngi ïohi ha shnong nongkyndong ki jong ngi. Ki don ki longïing kiba kwah ban leit shim dawai na kawei ka jaka sha kawei pat ka jaka. Kim don kali umshah kali kamai ban ïaid. Dei ki rangbah shnong da lade ki leit ban ïalam ïa ki paidbah nongshong shnong ki jong ngi wei ar wei ar ban ïarap ban leit shim dawai, ban leit ïarap ïa ki ban leit shim ïa ka pisa ki jong ki na ki bank account. Namar ba ka sorkar kam shah ban mih paidbah. Ki rangbah shnong ki la trei ïa kaei kaei kaba bha tam ha kum kane ka por. Bad ngi ïohi ruh ba ki rangbah shnong ki don ki shnong kumba la kren da i CEM kiba pynkhreh ïa kine ki isolation center. Ngi ïohi da la ki jong ki, da ki jong ki jaiñ ki jong ki, da ki jingthiah na ïing la jong ki don ki rangbah shnong kiba la seng na la ki jong ki ïing ban ïarap ïa kita kiba shah ktah ha une u khñiang jingpang. Ka long kaei kaei kaba ngi sngew pangnud lane ngi sngew duh mynsiem kum u nongmihkhmat uba long kita ki nongpeit nongkhmih na ka bynta ki dorbar shnong. Ha kaba ngim lah ban ïarap shibun kiei kiei na ka bynta ki dorbar shnong. Hynrei khlem da ñiew ïa kita kiei kiei, ki dorbar shnong ki jong ngi ki la shim khia haduh katta katta. Ngi ïohi ba ka sorkar ruh la don ei ei ki kam kiba ïadei bad ki shnong. Ym don nongtrei sorkar kiban leit sha ki shnong. Dei ki dorbar shnong kiba leh da lade hi na ka bynta ka jingbit ka jingbiang jong u paidbah nongshong shnong. Bad kane ka la pynlong ruh ïa nga ba nga dei ban wanrah ïa kane ka resolution ban pynbor ïa ka state government. Bad nga kyrshan jur ïa ka EC kaba don ïa kane kajuh ka jingthmu ïa kaban pynbor ïa ka state government ba kin sngewbha ban ïarap da ki financial assistance sha ki dorbar shnong ki jong ngi. Khnang ba kin kum ita i jingai mynsiem lane i jingïasnoh kti lang bad ka dorbar shnong ha ki shnong kiba pher kiba pher. Ha kajuh ka por ka ïing dorbar ka la mynjur ruh ban kyntu ïa ka sorkar ba ka dei ban ïarap pisa ïa ki nongbylla, ki nongñiah kali kamai, kiba la duh bylla namar ka jinghang dam mynta la jan ar bnai. Ka la don ka jingkut jong ki nongñiah kali. Kiba dei ki driver taxi ki nong. Kiba la kut shaphang ka tax, no? Ka khajna. Ba wat hapdeng jong ka lockdown, ki hap ban siew ïa ka tax ka jong ki. Te namar ba ki tip ba ka share ka jong ngi ngi ïa don mynta. Bad ka state government ka dei ka share na ka transport department. Te nga sngew ba ngi lah ban ai jingmut na ka liang ka jong ngi ruh initiation na ka liang ka ba la kumno ïa ini shi bnai shi bnai lane ar bnai ka sorkar ka dei ban map noh ïa kane ka road tax kaba ngi share ba. Kaba mut ngi ruh ngi ïa don mynta la kaba ngi sorkar ban map noh ïa ini driver taxi khamtam ki motor kali kamai, ki motor kali kamai kiba don ïoh ban kamai ha kine ki taïew ki bnai kiba don, kiba don ki lockdown. Kita la ong ïa ka kong taxi. Nga dang ïakynduh kine ki sngi ki rangbah shnong. Ki ong ba nga trei shitom baroh shi miet kim thiah shuh namar ka sorkar ka pynpoi noh lashai. Mynta wan u nongshong shnong u ong shano ka pisa jong ngi. Nongshong shnong u ong ka nong kumno. Kita ki pyrshah nga kwah ban pass lypa jong ki minister. Nga sa, the district committee, ban shim khia ïa kane, nalor ka financial assistance ïa ki dorbar shnong, ki dorbar hima, sa ïa ki paidbah, ki paidbah. Kumno da jynjar palat. Ïoh ki khubor ki ïing ki ong, ym don shuh kum kha u sha. Wa poi haduh ka state minister, namar la ar bnai tam mynta, paidbah kam ïoh shuh ban leit trei ban leit ktah, ban leit bylla, ban leit sngi, ban leit dep.